Kublish bunyi pi ki parlo ngapudang sobhai pi syakana ke channel bat lada pidi pedang thamai sngoba ban subscribe qualify ke Real Madrid syaka final jong ke Copa del Rey hadin ke jingle kai persyai ke Real Sociedad kane ke jingle kai kalong ke ba itnat bha akaba baro arliang kini kitim kila yele kai bha bat ha kane ke jingle kai kila kot ha ke jingle kai da saul saukul Henry namar bakar Real Madrid kala job da wele not cool haka first league bat mentaro haka second league kala job ia kane ka jingle kai da san le sau haka aggregate point kumta ka Real Madrid kala up final ia ka Barcelona lane ka Atletico Madrid kiban sele kai menta kamit haka por shibje am bat kane ka jingle kai kan salong ka ba itnat bha namar haka first league kini baro artli kitim kila kot ha ka jinye khai da saul saukul bat kat ki ba job na pedeng jong kini ka jinye le kai final kan selong ka ba itnat bha Henry lada ka Barcelona kan job iya kan ka jinye le kai ka jinye kon final kan selong ka ba kham itnat shushu na mar ki ba bon hi kinong krishan ki kwa ban sakhi iya ka Barcelona bat ka Real Madrid ka ba laju khot da ka El Clasico Henry Ka Atletico Madrid ru kalong hi ketim ka basatar te parlok iya kata angin namla abanong Henry ngit sakhi iya ka jingle kai kapan sele kai menta kami bat lada phikwa ban peit iya kane ka jingle kai lane ki jingle kai baman kasi ngan sabu iya ka link jong ka WhatsApp group hapo ka description kublish bun